Ka Dorbar Shnong Mawliehbah, Mawnar, West Khasi Hills ryngkat ki 12 tylli ki shnong ha ka shi Thohdieng ka la pynlong da ka jingïaid paidbah ryngkat ka jingdeng lama ïong ban pynrem jur halor ka jingshah tep im u Rangbah Morris Marngar, 80 snem ka rta, dang shen ha katei ka thaiñ. Ha katei ka sngi la ïashim bynta lang ruh da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka FKJGP Nongdisong Area Unit, KSU Mawliehbah, HYC Mawliehbah bad kiwei kiwei. Kiba bun ki nongkren khamtam ki nongsynshar shnong bad seng bhalang ki la ong ba ki aiti ha ki bor ka aiñ ban leh tyngeh halor katei ka jingjia ba sngewtriem. Ngi sngew ban pynrem jur ïa kane ka kam. Bad na ka liang ka jong nga nga sngew ba ïa ka jingim ka jong u briew dei tang U Blei uba lah ban pynïaid lada un shim lane un ih ha kane ka sla pyrthei. Hynrei ngi ki para briew ngim don ka hok ban shim ïa ka jingim ka jong u briew. Te namar kata nga sngew ba na ka liang jong ngi kum ka shnong nga sngew ban ïawer lang ïa phi baroh ki dong ki thaiñ jong kane ka thong, ka dong ka thaiñ jong ngi ba ngi dei ban pyrshah jur bad ngi dei ban pynrem jur ïa kum kane ka jait kam. Ba ka jingïap jong Bah Morris Marngar ka ïapher na kiwei ki rukom ïap jong kiwei kiwei. Ka jingshah pynïap jong Bah Morris Marngar ka ïapher na ka rukom shah pynïap jong kiwei kiwei ki nongshah pynïap. Ïa u Bah Morris Marngar ym shym la pynïap lypa, hynrei katkum ka jingphla jong ki nongleh ïa ka kam ki la tep im. La pynlong ïa ka met jong Bah Morris Marngar tang kum ka phan ka shriew ban leit tep hapoh khyndew. Balei nga ong ba ka rukom ïap jong Bah Morris Marngar ka pher? U Bah Morris Marngar naduh na ïing ba ki teh ba ki tan ha ka lynti, u la ïohi lypa ïa ka jingïap ba kane ka minit ka la dei ka por ïa nga ba ngan ïap. Bad u long uwei u briew uba la ïohi lypa ba dei ka thlu jingtep kaba dei ban tep ïa nga. Hato ki para nongshong shnong baroh, ka tyrut ka lah ne em ban pynjem ïa ka jingpang jong u briew? Ka lah ne em ka tyrut, ka jingpynïap ïa u briew ka lah ne em ban pynjem ïa ka jingpang jong uwei pat u briew? Nga ngeit kata kam lah. Ka jingshah pynïap jong Bah Morris Marngar, ka jingshah tep im jong Bah Morris Marngar ka dei ka kam riewkhlaw, ka kam riewdum jong kita ki riewthrang snam kiba la shim ïa ka aiñ ha ka kti. Ka dei ka jingleh riewkhlaw ka jong ki kat haduh ban shim ïa ka jingim jong u briew da halor kata ka nongrim jong ka jingngeit bieit. Pynban kata ka jingngeit Khristan jong ngi ka dang ri tngen tang ïa shatri da sngi lada ngi dang pynkhlaiñ ïa ka jingngeit bieit ka jong ngi.